Para log hakani ke video lawan rajpi sepang gawe ke samla ke bawan chong wai hakawe ke ying ke bachong sui tang si banai ke chong hakata ke ying ke la ring sti bat ke la riu to men tungi ni pi no sepang kani ke film gawe ke riu to men ke ba kerteng ke trot funar ke de ke briu ke basa marway hakawe ke ying ke briu ke bomla cho ban yai haka jing long to men ke chong ka ke de ke briu ke bachong wai hakata ke ying Namar ba kakwa ban lei chabar na kata kaying ti hakawe kasngi kala sei auto lai kala te auto lai hakachuki bat kala pli ke jing khang yit kala kawang auto lai na kata jing khang yit hang ta kala kiu bat kala bat auto lai bakan hiar na kata ke jing khang yit lang ba auto lai kat ba kadang mut ban hiar namar ba kala slip hang ta kala hap kadon bok ba auto lai ul kala ni ke jat ke jongka kala sa kun no auto lai ke klem hap chasurok Kibinet ke jongka kelahap kat ba kadang mut ban shimik ta kibinet ke jongka ladon batane ka hakata kapor kelapoi biang sakata ke kamera ke jongka hakawi pat kesngi namar ba ketrot fornar kamkwa shoban sa hakata ke ying ti lawan kawe ke the samla ke ba kerteng ke ana kelawan ban pe kata ke ying bakan sa ying wai kat ba kadang pe kata ke ying kelyo i kawe ke jan kelemut ban kata ka henry kelasenge no Bat haba kapi kamera jong kata kaying kala internet bat kala ong iki bagai internet hi bansa hakata kaying bat kala kali katrot fornar bale ka kwa ban mi na kata kaying katrot fornar ka klem yi thoi ka ya ka jing sisa ka ek badan hakata kaying kala ong pan ban ya ka baka kwa ban mi na kata kaying de na marba ka kwa ban lekai sa kaleng ka parthe Alex ula kali ka de na emma pikabriu ko badang chuwan sa kanay kasor Kalai thui ki ba kacuan sakata kasor namar ba kacuan sabat usamla jongka hagelai te yo balala nang ta katrot fornar kalakali ka kansa ne em hakata kaying tiga ana kalong ki hoi kan sa hi Alexander ula shimi ka khot ka jong o ula phasanya ka kum ga jing yate kular haswa bakan song hakata kaying katrot fornar haba kayo I ba kalatre ban song hakata kaying tiga lalej ban lum ban lang ki tiar ka jongka bakan mi no nakata kaying Nang tau Alexander ula ayaka yaw tau shebi bad ula ongika lada kadon kam kanu ketiar kalaban sim na ka office ka jong o badon sa kamala baar hadin kata kala pengkhoj bad kala lumlalang ni kitiar kitar ka badon hakata kaying bad kala pi ya kidur ka jongka ki badon bad usamla jongka nang tag la le ban pengkhoj ya kata kayit bad kala ai rong ro ya kata ka kan ro jong kata kaying Nang ta kala simi kata ka jain kala thep aka plastik bat kiwe kitiar kala lej bread no sa dustbin hadin ba kalawan kala boi kiso chijaka tang chipang kita kiso kala ring stino nang ta kala lej biang chata kamera kala yo I kata ka jain ba kala don biang hajo kam tip manu bawan ra biang I kata ka jain kala page kata ka station miao kala barkhat de kata ka bawan ra biang ya kata ka jain nang ta kala simi ka bat kala lej bread biang ka sa dustbin Anda kalawan kliyo I kata ka yit ba kala de pengkhoj kala ja kalya biang bat kala pe kata ka jan sa chi sen kala don biang hakata ka jaka kala sim biang I kata ka jan bat kala simro ya kita ka stishu ke badan hakata kamera kala lej bret chados bin Anda kalawan kliyo I ba kata kan ro kala blat rong wat haba kadang shu deb ai rong ro Anda kala pit ya kata ka rong hakata kan ro kliyo I lami de kadur jan hakapor mit pan kat ba kadang yo thia Ladon ba dam sur haka radio hang ta kala ki bat kala lech ka we pat ka kamera kala I kata ka yit ba kala jaklia kala niat ya ka hang ta lami ka dur ka jongka kala I ka dur ka jongka ba kala hadin ba kala I ya kata ka jingkala jongka dur ka jongka kala ai yaw taw shebi hao Alexander bat kala ong iu ba kam kwa sho bansa hakata ka ying namar ba kala I ka don ka jingma hakata ka ying Alexander ulong ika bakam la ban mi klem dadon mano bawan sa hakata kaying barulong roi ka bakile deb ya soy sauce kular bakam la ban mi klem dadon mano bawan sa hakata kaying hang taw la pan I ka ya kata ka jing ya soy ko jongki ka ana hakata ka por kam la so ban pe ya kata ka jing tho kalaban pandon kam de katiar ban yo I ya kata ka jing tho Anda kala yo man pule ya kata ka jing tho ka jong o kala ong iu ba kata ka jing le ka jong o kalong ka ba be an hang taw Alexander ulong ika nada pisnio ba kane ka jing tho kalong ka ba be an sa lik file case no chakmat jong ka kut ban ya sai akmat jong ka an
kumta da kata ka jeng kam yo ban mi na kata ka ying ka haban sa hi ha kata ka ying hadin jisngi arsngi bakasa ha kata ka ying kadur ka jong ka kalkala bat ka sni do ka jong ka kalaring sti kum kita men ti haba ka yo kumta kala lej ban pha check up kali tho ha kata ka doktor ya kata ka jing ring sti ka jong ka bat ya ka jing kala jong o sniu ka jong ka kata ka doktor kala ong ka kata ka jing ring sti ka jong ka kat kum ka jing he karata ka jong ka tega ana kala ong ka kumno kumta habanga ngadang don tang arpel san snem karata tega doktor kala panya ka ID ka jong ka anda kala sei ka ID ka jong ka hangta kala yo ya ka kerteng bad ka dur ka jong ka hakata ka ID ka jong ka om don show haden kata kam kwa show bansa hakata ka ying baka jusa kala lei hakawe ka hotel unong ap jong kata ka hotel ulapan ya ka ID ka jong ka namar ba ka ID jong ka kam trei kam show ula ong ka namar ba kam don ID ai kam ra ka te anda kala sei de ka passport ka jong ka hangta ula sha ya ka ula ai kam ra ya ka bakan sa no hakata ka hotel hakata ka med kala sa hangta anda kala kentit haka por step kala yo ya ka dur ka jong ka kala kala kum ka riu temen pat ki minit ka jong ka kila hap na ka chantur ka jong ka haba ka yo ki minit jong ka kila hap kala sei ka we ka jan na ka we ka sanduk makadang mot ba ka toilet paper kala net ya ka chantur ka jong ka hangta kala yo ya kata ka jan bat kala yo ya ka snam ka bami na ka chantur ka jong ka hadin nang ta kala li cha office jong o Alexander kala bread ya kata ka jan ha ka jaka chong ka jong o bat kala ong ngam sange sho ka ka ba me kmi lemti Alexander ulong ka haban bot ya ka gendon ka ba ulapta ka kat ba kadang phet sa jangai hangta kadang jur kana kam sneu tho ya kata ka jing ong ka jong o kali ka kata hang tao lo ong ka lada om don mano bansa ha kata ka ying kam la ban ka thali kumta ka lo ong haba kata ka ying ka don jing ma kum no pat kan le Alex lo ong ka phin le kum no pat haba om don so da ka we pat ka lat namar ba ka ana kam don lat so da kum we te kala habe ban leisa chakata ka ying ba ka jusa anda kala poy ha kata ka kamera kala chimya ka panyang kala suj hangta kat ba kadang suj Alex ulawan bat ula pha pali kata ka jing khang hanre ka ana kampli yo kala chimya ka jing proj bat kala pan me ka ding ban thang ya lade bat ban thang ya kata ka ying kala persang bonsen ban pan me ka ding ban yo thang ya kata ka ying hanre baro kita ka jing proj kila lip no tang hadin ka tu kan ne por lami uksai na ka chantur ko jong ka hangta kala talot bat kala kalon hakata ka madan Alexander hangta ondaw le yo ya shobi jong o ula pli kata ka jing khang hangta ula lai bat ula yo ka makala kalon hamadan bat uli yo ya uksai bami na ka chantur ko jong ka ula tan yo ta uksai hangta lami ka jai na kata ka chantur ko jong ka hadin kata Alex ula om ya ka bat ula ong ka ban long ka ba jai bat ban lai na ka jing klumar hakata ka ying kade ban bot no ya ki kendon ana kam sneu tho bat kam tip ka ba jai ka kadur ka jong ka kala kansan mat kariyeng ka jong ka kala kum ka temen tang hadin ka to kan sngi nado bakasa hakata ka ying hadin ka to kan sngi kala le ikando bat o Daniel usam la jong ka bagi dang shu da bialai kala karpa di u baniyarab ika o Daniel hakata ka por itho sho ika tiga na kala haban pin itho yalade maka ka de ka ana Daniel hakata ka por ula phala bat ula kli ka ka ba jia ka ti hakata ka por kalamut ban ye tho yu namar ba lawan ka samla ka ba thamai ka jong o kala khod yu ti hakata ka por ula haban le no don por sho ban ye kren bat ka hakapor met kat ba ka ana kadang yo thia ka ding klame haka ying chaja bat ka lai ro klame khlem da don beriu hadin ka to kan ne por ladan batania kata ka me hakata kami kadan ro ka jingbam anda ka ana kalakandin na jingthia kaliyo kata ka jingbam hakata kami kali phala bat kala perkhat mano ba wan ra kata ka jingbam namar ba kam tip mano ba shat bat wan ra kata ka jingbam ti kali shimya kata ka jingbam bat kala bread ka nang ta kaliyo ladon ba shat cha kali shimya kata ka sha bat kala di hadin kata kala lech ka we pat ka kamera kalamut ban sim ya kawe ka jan hangta kala sneu phala ya ka snei do ko jong ka anda kala ta ni kata ka snei do ko jong ka kala longkum ka plastic
บัดกะตากะคตีกะจองกาอมดอนดอเม็ดโชบัดกิเทศจองกะตากะคตีกะจองกาละดอนดากิกซายโซจายHadin ka to kanis ngi o Daniel bat ka samla ka jong o kelawan bansa hakata ka ying hakata ka sngi ba ki wan o Alexander ulo ang ika ana ula snyokmen ba kala yo ikibriu bansa hakata ka ying kansala no banmi nakata ka ying tikum taw Alexander ula khodia o Daniel ba unsay no hakata ka kot bakin yo bansa hakata ka ying kat ba udang mut bansa ni kata ka kot ka ana hakata ka por kala the kata ka kot dak sha Bat kalabe iki nakata ka ying bakam kwa iki bakin sa hakata ka ying namarba yo kanwan ka jingjia kumbajia yaka Hadin ba kalade be iki Alexander ulong yaka kane ka jing dukhi ka jongpi kalapalong iki briu bakim tre sho bansa hakane ka ying tiga ana kalong yo sami no nakane ka kamera bat sakhang no ya tola nambar bat wat om wan show shakane ka kamera Alexander haswa ba unlay ulong yaka pidan don kam ni em nanga Tiga na hakata ka por ka long UM. Hadin ba ulalay kalapli ka jingkang yen, bat kalalay chong hakata ka suki. Kikti ki jong ka lami da uksay, bat kamet ka jong ka laja hakata ka suki. Bat lami sibon giksay, tiga na ka film kalakot na hang ne. Snyo ba like bat subscribe, ngin siya siyang par hakaway pat ka video, kubalay sibon.